Hadien ki jingkynnoh la don ka jingduh ïa ki syrnot ban pynshisha ba kim don jingpang COVID-19 ha COVID-19 checkpoint Umling, Ri Bhoi District, ka Kong R M Kurbah, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, ka la wan shakhmat ban pynshisha halor kine ki jingkynnoh, da kaba ong ba ka dei tang ka khubor hamsaia bad ka bym don nongrim satia. Ha kane dei ka khubor hamsaia kaba mih mynta ka sngi. Ka jingmih kito ki khubor ka long kaba sngewsih shikatdei eh. Ha kaba ïadei bad ka jingong, ka jingkynthoh ba na ka liang kiba peit hangtei ki shim ïa ki pisa 200 tyngka bad ki ai ïa ka test report. Kumba long mynta ngim don ïa kata kaban leh RAT test, mynta ngi leh tang ïa ka RT-PCR. Ha kaba ïadei bad ka RT-PCR, ki briew ki hap siew ïa ka dor jong ka ba dei 500 tyngka. Bad nangta pat de kin sa ïoh ïa ka kynja receipt ha kaba kin thoh ïa ka kyrteng jong ki bad ka por ba leh test ïa ki. Ka report jong kane ka RT-PCR ka poi beit ha ka mobile jong ki nongmihkhmat. Te khyndiat halor kata ka jingkynthoh ka long ba ki siew ka dor hangtei. Ka long kaei kaei ba sngewsih ba ngam pat ïoh kawei ruh ka complaint so far halor jong kata. Te kine ki khubor hamsaia shu wan hi ba man ka por. Te kaba eh ka long ban pynshisha ïa ki namar ba lada ngim don hi da ka complaint lane ba ki briew kin wan shakhmat ban ong, peit ngi siew mynta mo, ngi kane ngi siew 200 tyngka ne 500 tyngka, kat kaba ka jam. Kane ki shu ong ki briew. Te nga ruh nga kwah ban ong ïa ki, kiba ong ïa kum kine ki khubor ba lada nga dei ma nga ba wan phai lane ki khun jong nga ki wan phai sha la ri, lada nga kmen ba nga ïoh lait nangtei na Umling bad nga ïathuh khana kylleng ka pyrthei ba nga ïoh lait nangtei na Umling da kaba siew ka pisa, kata ka long kaei kaei kaba sngewsih. Namar ba ka pyni ba ngi long ki briew kiba long irresponsible, ki bym shim khia, namar ngi don ne ka klam, ngi tip ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba rit. Ba lada ngi leh kumta te ka long kaei kaei kaba ma ngi wanrah jingma ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym dei ban ong ba ngi dei ban sngewsarong ïa kata ka jingleh bakla ka jong ngi. Hynrei nga ha kane ka por lada don kum kita nga condemn ïa ki namar ba kane ka pynwanrah kum kine ngi shu ong ïa ki, ym kham shalom. Namar ba dei ba kin shet ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kam dei, ki sdang na ïing la jong. Haba lada ki ong ba ngi lait nangtei da kaba siew pisa, te mut ki leit shano directly? Ki leit sha ka ïing ka sem jong ki, te mut ki shet ïa ki khun ki la jong. Ym dei ba ki shet ïa ngi. Hynrei nga ong ïa phi ba ngi lada ki lait nangtei, lada ki sngew ba ngi bakla, lane lada dei ba ka jia shisha, namar nga ong ïa phi ngam khlem ïoh kawei ruh complain. Lada ka dei shisha mynta ruh, lada ki wan rung hangne office nga ka dei in between Shillong poi Shillong. Kin da rung hangne, kane nga lah ban phah biang ïa ki ha civil, namar ngi ha civil ruh ngi leh test. So kata nga ong ïa phi ka dei tang ka jinglong irresponsible jong ki briew kiba kim ïathuh lem. Lada ki ïathuh, lada ka jia shisha kum kata ruh, at least some complaint should have come sha ka office ka jong ngi ba ngi lah ban pynbeit ïa ka. Hynrei ka jingbym complain jong ki, ka jingbym ïathuh ka jong ki, ka jingkmen ka jong ki ba ki lait nangtei, ka wanrah ka big question mark ïa kita kiba pynbna ïa kine ki khubor. Mynhynnin ka sngi ngi ïoh kumba 125 tylli ki case, ha ka Sunday ngi leh test ngi ïoh 125 tylli ki case. Bad baroh hi, haduh mynta ka sngi ki don 459 tylli ki case ha Ri Bhoi. Kiba pait na kane ka jingpang ha ine i por khyndiat ki long tang kumba 76 tylli. Bad nga la ai ka jingkheiñ mynne ïa ki rangbah, ki bun ha ki rangbah ki ïoh ïa kane ka jingpang namar nga tharai dei namar ba ki leit shane shatai, ki ïaid, ki mih, ngam sngew batai shuh ha kano ka rukom ki kham bun kiba ïoh kane ka jingpang. Te sngewbha wat da ki housewife ruh ngi ïohi, even ki longkmie kiba shong beit ïa ïing ruh ki ïoh. Kane ka lah ban long beit namar ba ki dei ki briew ba wan trei na bar, ki wan phai sha ïing. Te kine kiei kiei ki long kiei kiei ba ngi hap ban khuslai bad ba ngin pyrkhat bha. Kane ka jingpang kam map ïano ïano ba duk ba riewspah ka shim na kham. Te kam mut ba lada ngi, you know, lada ngi, kane ka jingpang dei tang kiba duk ne tang ba riewspah, ka sa ïa baroh. Te ngi dei ban kit khia lang baroh hi, iwei pa iwei ha ka ïing ruh. Hynrei mynta ruh ngi ka la poi ka por ba, namar ba ka la ha kito ki containment zone, ngi ïoh khubor ba bun ki briew ki mih beit kumto mo, kim ïa kit khia. Te kane ka long kaei kaei jingma, te nga request ïa kito ki rangbah kiba dei peit ïa kane ka CCMC ba kin sngewbha ban kit khia, ban pahara, ban make announcement, Bad mynta nga dang draft ïa kane ki kyndon, ki jinghikai mo halor kane ka khlam bad kumno bad kane ka vaccine, kumno ki mut ïa containment zone. Kine pat ngi dang ïa ngin mih kine, ngin leit pynbna paidbah shit man la ki shnong bad ngi kyrmen ba lyngba kane ka pathai khubor jong phi ba kan poi man la ki khlieh ïing, ngin ïa ïoh ban sngap la ki paidbah ba ki bun kine ki jingpyntha ngi sa phah lyngba ka IPR mo, ka DIPR. Ïa kine ka jingpynbna ryngkat lang bad jong ka health kumjuh. Bad kine. Tang ba wat la katta ruh katba kin da wan kita ngi dei ban long ki briew kiba husiar, ngi dei ban take care, ban take care lade, ban peit bha ïa lade, ki khun ki, ka jingdeng mask, ka jingsait kti khari khari, shuwa ban ktah ïa ka mask ruh ban loit ïa ka mask sngewbha, ban sait shuwa ïa ka kti, and loit nangne na rud, ym dei ban ktah nangne na khmat. Kine ki dei kiei kiei kiba ngi dei ban kit khia bad ngi dei ban sumar.